Daka jing sokya bat ka jing bom hun halor karukom thung kam thung jam ka bajulong na kapor sa kapor hapo Ribhoy District kabalong lengba jongga District Selection Committee ka seng Ribhoy Youth Developmental and Social Organization hapo ka jingilam jong Presiden uba Arnold Sengkli menta ka sengi kilalet bania kendu ia uba MB Tongper uba dewa Additional Deputy Commissioner ka Ribhoy District halor kane ka bentah. Nakaliang jong upa Arnold Sengkli habai keren hadin kete ke jinge keren bat ke jinge kendu yau ADC ke district ulong banamar ke jing bomla bania kendu yau Deputy Commissioner ke district ka seng kalalej banbu de ke jing tho halor kete ke mat ke bagi khun ke Them Ribhoy pedeng ke jing kerdu kam bunsin kim juyo kam yo jam ha ke jaka lajong ha ka jing penia jong ke District Selection Committee. Shushu ulong ru baka seng ke kentu ya ke District Selection Committee bagan pej bah halor kene ke benta da ke kentu ru ya ki nong mikhamat pai ba ki bakan thup ya ki MLA bat ki MDC bantuklar ya kene ke jing dawa jong ka seng nagaliang jong ka seng jongi ka RB Wadiso ka lawan ban ya kendu disi ndai nibok bau disi mla ban kendu marbon dengan jong kam dengan nagaliang jong la pha ini ban ya kendu yau ba tongper tingi la ai goi ka jingtho na bata ka bha ka met jong ka thai ki jong ni ta ka bo ka issue ka bang issue ne agna ka por ka de issue na bata kya jing thung kam thun jam hapo ka district ka jong ya ka bala thung lengba ka District Selection Committee DSC ta ka daw na gilang jong ni da sokyae adin bangi i ya shibun ki jing kerdu kam kerdu jam kham tam ha ki than jong ni hapo Ribhoy kai ka penlong ini bangin bu ya kan ke jing dawa hakmat jong UDC kum chairman bat ki mabas kri jong ka District Selection Committee kalong hadin bangin la ki babun ma ki kena jong Ribhoy district don hapden ka jing kerdu ka hajing shabale lap kanik wat nom sthu bakla kiwei kanik kamdei ka jing phia ka jing persang ban phia ya ka jaj benru la ne ka jing phiang ka jing persang ban pharia ke jaj mendru andai kane kadai ke jingkwa ke jungi ba utraisionong u lokal jogar boy district unyo benta kane kadai ka kabu yu u unshim ya kane ka kabu banyo lat bandung hai kam sartar kumbalong ninut bantrang ne kumbalong hakiwe ke district even ya ki application junki la reject omla bat yang kata konlong yangi da pinong banwat ay sabut ngila banwat ban ay ay sabut pindalay sa tura pindalay sa garo pindalay sa west kasihir hilap ya ki jajkoy ki bateri hangkay em ngatray ngiya kanero ngimong bangi kwa 100% totally ban ya ki wari hendrika ega jikwa jongi 60% lani 80% kade banlong ki kena lokal ki try snong jong Ribhoy district ki bala banyo ya ka kam ka kilong qualified kataru ki balong ki ba kilong eligible katangi kwa bakilong foremost preference ki dei be kena lokal ki jongi kata ga di jingkwa jongi bat hagaju ko nagilang ni kentu jur ya ka District Selection Committee lengbau chairman lem ya baro ki member jong kan committee bakin shimkya na banta ban pe khamba ya ki traisnong jong Ribhoy district ki badi kinong snong baka paka jong Ribhoy district ni kenturu ya ginong mikma jongi ya baro sangun ya ki MLA bat ya ki MDC ru bakin shim ki alem ya kan kam na banta ka bha ka imlang ka salang